Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu neotar. Katkum gi khubor balayolum bad balayo iru uba seng yaka cockroach janta party CJP u abiji dipke ula shasho shwaban penlong yaka rally ha Jaipur mennin kasngi katba udang ra badru udang syara hagi nongkershan yu ha ka terpeng jengki ladan kita kirunar kiblatan yu na ka lebong jengu shwaban thapat yu bonsin ha kadur jengu ampat tepat ki ai kini kibreu ki bala le yakani badru dang wat ya ka jingtip ka babania halor kani ka jingja badru khilabani yakani ka jingja ka bala jaleng bakani ka video bala yoring